Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Khaddu yawai ka Jylla kala Khursa ka Takma Ksiar lembat kawai ka Takma Rupa ha ka 38 National Games 2025 ka balong ha Uttarakhand. Ha ka ni ka jinge kop king Lieng extreme slalom jong ka kayak cross ka bahap hapo ka Meghalaya Canoe Association ka balong ha kan rutrik urumpang 8,000 apusan. Uvikash rana ula Khur Ïaka Takma Ksiar bat Ïaka Takma Rupa la Khur da ka Elizabeth Vincent. Habakhen lang baro ka Jylla kala Khur henrutli ki Takma kini ki kentop ye ki santli na ka Meghalaya Canoe Association ka bamut kawai ka Takma Ksiar ar ki Takma Rupa bat kawai ka Takma Renong. Kat ba ya kawai pat ka Takma Renong la Khur da ki arngut ki Nongking Lieng ki ba hapo ka Rowing Association ha ka Women Double Scull Competition. Nakaliang ka Meghalaya State Olympic Association Sashisien pat kamla klem da ai kublai kerpang ya ki shikurim kata Uyan Stewart Vincent bat ka Sheila Vincent ki balat reshitam ha ka ba jarja na ka benta ban se ya ki khna ki badan ya ka sap king Lieng na ka than riboy kite ki shikurim ki de ki nongseng ya ka Meghalaya Canoe Association batang hapo ki arsnem na du bala seng ya ka hausnem 8,000 apulai ki lala ban se ya ki Nongking Lieng ki bakensai banyada ya ka Burom ka bakraw jongga Jylla hi barok kawai.